away ke city ke baklam pen pau kerteng kabala pau perthei ya ka jing shala ben way unong hikai yaki khana school ubadei chief proctor jongka all degree college kabadon hapo ka jala Uttar Pradesh batenta udang yale ban phedre ki pulet jongka hatrat jongka jala Uttar Pradesh kidang wat yauni chief proctor jongka all degree college ubala satlespon une unong hikai ujuk takti yakine ki khana school man la kapor bat uju ring video ru nabanta banthat yaki haki social media ki bor penyat jongka college kila sespon ya u hadin baka jingkeno kila pau sabar menta ukumar ula pet krat bat ki pulit kidang thuet ya u ki dor ki balapen klumar jengmut jong u ba ula le ben bat takti yakine ki samla puli jongka tei ka college ki bala sapreng pha haki social media komba sipo gnai mensua ki pulit ki layo ya ka city ka ba klem pen pau kerteng ka ba kena ba ukumar ula pen bor ki samla puli ban le ya ki kam auria bat ma upat unsiu keliang da ka ba ai ya ki mat ki ba pas bat ki lat ai kam ai jam ondal adep ki jingpuli dan shen ke NDTV news ru kala yo ya ka city ka ba klem kerteng ka ba katei kan nukho kala ong ba kala tho sabaro ki bor badai pej bat kala pan jing yarap henry kam sum la yo jubab yei ngam sum la pendon kam ya kerteng ba sisa jonga namar ngating yo une unong hikai un sapen sitom ni peniap yanga kala ong su henry ka bangam la basuthu kalong katu kadur ka bangala penrung kim sim pensisa ya kamrunar ka jongu hang ne kala pendat lang bat kicing ujor klam pen pau kerteng da ka penraj kabadon san pukandai teli ki video jong ukumar ba uk takti yaki samla pule lapure yaki kmat ki samla pule ban yada na ka jingtip yaki layatu ba ukumar uring video yaki kam da ka kamera ba lapure bat haden un penbor yaki nong salabeng baken yale auria bat u haka city jongka saka NDTV news kane kasamla ka ba ujor kala kano ba ukumar ulatmu yaki babon ki kentai hakane ka college bat ki wepat ki breu ki badon haka bor penyat jongka college ki atrelang bat une ukumar ki pulet ki la register mukoduma persya ya kumar da ka ba pengat ya u haki kendon ki bayadei bat ka jingsya bat bor kajing sha lebih jot bat kajing songka songman da ubreu ubadon hakabor kat kajing ong jongki pulet kajing kapakong san ha kajing tokit jongki kalong kajing bumdon kajing keren balabu jing tho da unong ujor ki video ki laong ki dei ki balapen mi house nem arjar arpulai henrei kanong ujor kalapen pau bakating bat pen pau yala de ha kajing ujor kalau ong ru ba don uwe ru samla pule ubala kena ba kala satembor ha ukumar bakin wan ban aisaki syakmat namar ba kating ban sya penjak buram bat ban sya pendik susu kuble subun ngin sekenduk pat haki wipat ki video so pa ban subscribe jakani ka channel bapin yo susu ki video ki bakum kini